Ka jingmyntoi jong ka jingjied ka jong U Blei ïa nga phi. Ka jingmyntoi kaba ngi ïoh ka long kane. Ngin ïoh ïa kaba ngin nang roi ha ka jingaiei ei pyrkhat. Bad ka jingsuk U Blei. Ngin ïoh nang roi ha kata. Ngan batai ba ka mut ïa nang roi na phi sngewthuh. Hynrei shuwa jong kata to tip ba kitei ki kyntien ki dei ki rukom thoh ai jingkhublei ki por ba mynshuwa. Ka rukom thoh shithi ki Roman bad ki Greek ki por mynshuwa ki ju pyndonkam barabor ïa ki kyntien charein kaba mut kein khublei ne greetings, katba ki Jiw pat ki ju pyndonkam ïa ka kyntien shalom kaba mut kein ka jingsuk. Te kaei kaba jia ki Khristan ki leh kumne. Ki Khristan ki pynkylla ïa ka charein sha ka kyntien charis kaba mut ka jingaiei, namar ka kyntien khublei ka don ka jingïadei kein bad ka kyntien jingaiei hi. Te ka daw sa ong ka jingaiei bad ka jingsuk U Blei. Hynrei to tip ïa kane kawei, to tip ïa kane kawei. Kaei kaba u Petros u mut ban kren hangne. U Petros u kyrmen ba ka jingaiei kaba lah ban ïarap ïa ki bangeit ha ka por ba ki donkam. Bad ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang kan nang roi. Kata ka ktien kan nang roi la shim na ka ktien Greek pletheuno kaba mut ban nang heh, ban nang san, ban nang dap pura shuh shuh ha ka jingim. Lane ngi lah ong kata kawei pat ka ktien phareng ban nang expand. Nga tip phi kynduh ïa ka jingeh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong phi. Nga tip ba phi kynduh ïa ka jingthang mynsiem. Nga shu duwai ruh na ka bynta jong phi kumba phi duwai na ka bynta jong ngi ruh kumjuh. Ngi tip ngi ki nongsharai balang kaei kaba phi kynduh wat la ngim tip lut plan baroh ruh kumjuh. Ka don ka por ba ka thang ka pang ka mynsiem ka jew kata ka jingïaid lynti jong ka jingim jong phi, hynrei to tip ïa kane kawei. Lada phi sngewthuh ba phi dei ba la jied jong U Blei em, kynmaw ba phin ïoh ban nang roi kein ha ka jingaiei bad ka jingsuk. Ka jingaiei kaba U Blei un ai ka dei kaba phin ïoh ban pyndonkam ha ka por ba phin donkam. Don kiba pra ïoh, ngam shu lah shuh te ban shah. Hynrei U Blei un ai ka jingaiei ïa phi, phi lah ban shah pat. Nga sngew ba don jingsuk shuh hapoh ka mynsiem, nga sngew kulmar ka khlieh, U Blei u ong ngan ai ka jingsuk kein kaba palat liam ban ïa ka jingshemphang jong phi. Ong U Blei namar phi dei kiba la jied jong nga.